Hadien ka Sujin ka la ïehnoh ïa ka Yunbok, katba dang khapsniew hangta, ka Sujin ka la leit phai sha ïing ba ka sah ha ki por jong long samla jong ka. Ka la mut ban pan pisa kylliang na kata ka briew kaba long kum ka kmie jong ka, kaba ri ïa ka naduh ba ka la mih noh na ka ïing ba ri khunswet. Ka la kam ïa ka kum ka kmie jong ka, wat la ka kmie trai ba kha ïa ka kam lah shuh ban ïakynduh. Ka Sujin ka ong, "Mei, nga donkam ïa phi ba phin ai pisa kylliang ïa nga." Ka kmie ba ri ïa ka ka ong, "Phi mut ban leh kumno? Mynno mynno phim ju pan pisa ïa nga. Hynrei kane ka dei ka sien ba nyngkong ba phi pan ïa nga." Ka Sujin ka ong, "Tang mynta shisien, ngan sa siew pat hadien. Sngewbha mei, to ai ïa nga. Sngewbha wat kylli ïa nga kaei ba ngan pynlut." Ka kmie ba ri ïa ka, wat la kam dei ka kmie trai jong ka, ka ïeit ïa ka Sujin kum ka khun lajong. Ka la ai ka pisa ha ka kumba 10 dollar. Ka kmie ba ri ïa ka Sujin kam tip ba ka Sujin ka la mut ban phet noh sha jngai. Ka dang mut ba ka Sujin ka dang sah ha ka jaka ba hikai skul, ha ka jaka ba khapsniew. Kata ka nongkhapsniew ka la leh ïeit ïa ka Yunbok bad ka la ai jingbam ruh ïa ka. Ka nongkhapsniew ka ong ha ka Yunbok, "Shaei ka ïing jong phi?" Ka Hina ka ong, "Ngim pat don mynta bad ngin sa ïa don hadien." Hynrei kata ka nongkhapsniew kam kwah ban kren ban ktien ïa ka Yunbok. Hadien ka Sujin ka la wan phai biang, ki la leit ban wai noh da kawei ka guest house hajan kata ka jaka ban sah tang shipor. Hadien ka parcel ba ka Sujin ka la phah ha ka para jong ka, ka la poi sha ka. Ka para ka Sujin ka la pule, ka lap ba don ki dur dak mong jong ka Yunbok bad ka shithi ba thoh. Ka Sujin ka ong ha ka shithi, "Ka Hina ka don lang bad nga mynta. Nga la ai kyrteng ïa ka da ka Yunbok. Sngewbha ïarap ïa nga. Nga la leh ïa kane ka kam ban lait na ki kti jong ka kmie trai jong ka. Ngam kwah ba ka Hina kan mad ïa ka jingjynjar ha khmat jong ki. Nga la mut ban leit phet noh sha jngai, hynrei ngam pat ïoh lad mynta. Ïarap ïa nga. Lada kiei kiei kiba sngewsih ki jia, sngewbha wat nym ïathuh ïano ïano ruh. Lait tang ma phi, ka para kaba nga shaniah eh." Ka para jong ka Sujin ka la leit ïathuh ha ki pulit ba ka Hina ba long ka Yunbok ka shait leh beiñ ha ïing ha ka kmie trai jong ka mynshuwa. Ka khlem ïathuh ba ka Sujin ka la rah ïa ka Hina. Hadien ki pulit ki la kem ïa ka kmie ka Hina ban tohkit ïa ka. Hadien u trai ka guest house u ong ba um shah ban sah slem ha ka guest house ïa kiba la don khyllung. Kumba ka Sujin ka la mut ban wai kumba lai bnai, ka Sujin ka hap ban sah tang katto katne sngi. Ka Sujin ka la ïehnoh biang ïa ka Yunbok hapoh guest house bad ka ong, "Khun, ngan sa wan shiphang. Wat mih shabar. Shongkhop ha ïing. Wat pyni ïano ïano ïa ka dur jong phi ha ki briew." Ka Sujin ka la leit biang sha ïing ba khnang ba ki ba ha ïing jong ka kin ym tharai sniew ïa ka ba ka la jah na ïing. Lait noh ka para ba ar jong ka ba ka la dep ïathuh. Ki ba ha ïing jong ka ki dang pyrkhat ba ka Sujin ka sah ha ka jaka hikai skul. Haba la wan ki nongpynkhuid ïa ka guest house, ka Yunbok ka la sheptieng bad ka la rung hapoh ka duli ban buhrieh ïa lade. Hadien katto katne por, ka Yunbok ka la mih noh. Ka sheptieng ïoh sa lap ïa ka. Ka la mareh shabar ban lait na ka jingïohi ki briew. Haba ka Sujin ka la wan phai, ka shem ba ka Yunbok kam don shuh ha ïing. Ka shem ïa ka jingthoh ka ong, "Nga la leit sha ka dukan ka nongkhapsniew." Ka Sujin ka la mih nangta. Ka shem ba ka don bad ka nongkhapsniew. Hadien ka nongkhapsniew ka ong, "Ka khun jong phi ka wan shane da ka jingkhynñiuh." Ka ong, "Ka sheptieng ban sah ha ïing marwei. Bad phim dei ban ïeh ïa ka marwei ha ïing, khamtam ba ka dang khynnah." Ynda ki la mih, ka Hina ka ong, "Nga sheptieng ha ïing namar ba don ba plie ïa ka jingthiah bad ba wan lum ïa ki jaiñ jong ngi." Ka Sujin ka ong, "Ki dei ki briew ba wan pynkhuid ïa ka kamra jong ngi. Phim dei ban sheptieng." Bad ka ong ban ym jar shuh ïa ka nongkap shñiuh bad ïa kino kino ki briew, ïoh kin lap ïa ngi ba ngi ïa phet tuh. Ha kawei ka sngi kaba bud, ka Sujin ka la ih biang ïa ka Yunbuk bad leit pynlut biang ïa ka por bad kiba ha ïing jong ka, khnang ba kin ym tharai sniew ïa ka ba ka la jah na ïing. Ka la pan jingïarap sa na u kñi jong ka ban ïarap ïa ka bad ym ïathuh ïano ïano ruh. Ka Sujin ka kynduh paralok ruh bad uwei u doktor uba ju sumar ïa ka kmie bari ïa ka Sujin ha ka jinglong tymmen jong ka. Ka Yunbuk kaba don hapoh guest house ka lap ïa u kynjri cycle ba teh ïa ka Sujin mynshuwa bad ïa ka Sopti ba la pynphai da ka nongri kynswet ïa ka. Ka la riam ïa lade ïa kata ka Sopti. Ynda ka Sujin ka la wan phai noh sha ka hotel ryngkat bad u doktor uba la wan buh ïa ka, u la ai u nombar ha ka khnang ba kan phone ïa u lada ka donkam. Ka Sujin kaba don hapoh hotel ka peit ïa ka TV, ka shem ba ka kmie jong ka ka la shah kem ha ki pulit. La wan phai ka Sujin, ka la pynlip noh ïa ka TV ba kam shah ïa ka ban peit. Hadien kata ka por, ka Yunbuk ka la ïoh kem pang noh. Ka Sujin ka shitom jingmut kumno kan leh. Ka la phone ïa u doktor uba ka la ïalang paralok ban wan peit ïa ka Yunbuk. U doktor u la sumar ïa ka Yunbuk bad um pat tip ba ka Yunbuk kam dei ka khun jong ka Sujin. Ha ka jingtlot ba trei ka jingshitom ïa ka Yunbuk, u doktor u la kylli, "Kaei ka kyrteng jong phi?" Ka Yunbuk ka ong, "Hina." U la kylli biang, "Kaei ka kyrteng i mei jong phi?" Ka Yunbuk ka ong, "Shin Ja Yong." U doktor u lyngngoh ba kam dei kumba ïathuh ka Sujin. Hynrei u doktor u la shu set hapoh mynsiem, um kwah ban ong ei ei ïa ka Sujin shaphang kata. Hynrei u ai jingmut ïa ka Sujin ba ka Yunbuk kan leit sumar noh sha hospital. Hynrei ka Sujin ka shu sngap namar ka sngewthuh ba ym long ban ïalam ïa ka shapoh hospital, ïoh kin lap ki briew ïa ka. Ha kawei ka sngi kaba bud, ka Sujin ka la leit buh noh ha ïing ka nongkap shñiuh ban peit lang ïa ka ba ka shitom namar ïa lade ka donkam ban leit jingleit. Ka nongkap shñiuh ka la sumar ïa ka Yunbuk da ka jingïeit. Ynda ka Sujin ka la leit biang sha ïing ka kmie bari ïa ka, ka shem ba ka kmie jong ka ka ïoh pang ba ka don ka jingpang kansar kaba la don lypa naduh mynshuwa. Ka hynmen ka Sujin ka ong ïa ka Sujin, "Balei phi jah? Phi wan tang ha ka por mynsngi. I mei i la shitom jur. Phim dei shuh ban jah. Haba phi la wai skul, phi dei beit ban don hajan i mei jong ngi." Ka Sujin ka jaw ummat ba isynei ïa la ka kmie ba ka la ri ïa ka. Ka kmie bari ïa ka ka ong, "Wat leit shuh sha jaka ba phi hikai skul. To sah noh bad nga. To peit noh ïa nga." Hynrei ka Sujin kam nud ban ïathuh ïa ka. Ka la sah shapoh guest house ryngkat bad ka Yunbuk. Kam lah shuh ban ïehnoh ïa ka Yunbuk marwei. Ka Sujin ka la wan phai biang sha ka nongkap shñiuh. Ka la kylli ïa ka Yunbuk. Ka nongkap shñiuh ka la ai ïa u shabi bad ka ong, ka don ha ka third floor ha kawei ka sngi kaba bud. Hadien kata ka nongkap shñiuh ka la pynsah ïa ka Sujin bad ka Yunbuk ha kata ka sngi. Ka la ai ïa ka jingbam ha ka Sujin bad ka ong, "To sngew ïa kane ka ïing kum ka ïing lade. Ngan leit jingleit shuwa mynta, ngan sa wan shiphang." Ka Sujin ka la lyngngoh ïa ka jingleh bha ka nongkap shñiuh ïa ki. La tohkit ïa ka kmie ka Yunbuk hapoh police station. La lap lyngba ka CCTV camera hapoh ka dukan ba ka kmie jong ka ka khynñiat ïa ka Yunbuk. Ka kmie ka Yunbuk kam banse ban ïathuh hok ba ka shait leh beiñ man ka por ïa la ka khun la jong. La kynnoh ba ka Yunbuk ka la jah dei da ka jingshah leh beiñ jong ki ha ïing. Hynrei ka len ban ïathuh ba u lok jong ka um ju leh beiñ ïa ka Yunbuk. Ka la ïada ïa u ban lait ban shah kem ïa u ruh. Ynda ka nongkap shñiuh ka la wan phai, ka Sujin ka ong, "To shah ba ngin sah noh ma ngi hangne ha kamala kaba lai. Ba ngin ai ka bai wai ïa phi. Ka nongkhap shñiuh ka ong. Phi lah ban sah. Ka dor wai baroh kane ka jaka ka long 15,000 dollar. Hynrei ïa phi ngan kheiñ noh 200 dollar. Ïa ka bynta ba shajrong. Ka Sujin ka la kmen ba ka la ïoh tad ïa ka dor ban ïoh ïa ka jaka sah na kata ka briew. Haba ka Sujin ka la mut ban ai lypa ïa ka pisa. Hynrei ka nongkhap shñiuh ka kyntait ban shim. Ka Sujin ka la leit jingleit biang ban ïalam shim dawai ïa ka kmie ba ri ïa ka hapoh hospital. Ka nongkhap shñiuh ka la leh bha ïa ka Yun Bok ha ïing. Ha ka por bym don ka Sujin, ka Yun Bok ka la sngewtynnat shuh shuh ïa ka nongkhap shñiuh. Ka Yun Bok ka lap ïa ki shabi ba buh ryntih ha miej. Ka Yun Bok ka la shim noh ïa uwei u shabi, u shabi ba khang ïa ki sim. Ka la kular ban ai bam mynstep bad ha ka por janmiet ïa kita ki sim jong ka nongkhap shñiuh. Hynrei u don pat uwei u shabi ïa kaba kata ka nongkhap shñiuh kam nud ban ïathuh. Ka nongkhap shñiuh ka la ong ha ka Yun Bok ba nangne shakhmat to khot noh ïa nga da i mei-ïeit. Ka Yun Bok ka la kohnguh ïa ka. Hadien kata ka por ka Yun Bok ka shem kata ki jaiñphong ba dang khynnah ïa kaba ka Sujin ka phong mynshuwa ryngkat u jingteh ha ka cycle kiba don ha ka ïing jong kata ka nongkhap shñiuh. Ka Yun Bok ka la phong ïa kita ki jaiñ bad ka la pyndait da uta u jingteh. Ynda ka Sujin ka la wan phai, ka la wan sha kata ka kamra ba ka sah wai ha ka ïing jong ka nongkhap shñiuh. Ka shem ba ka Yun Bok ka la thiah bad phong da kita ki jaiñ ïa kaba ka Sujin ka phong mynshuwa ha ka por jinglong khynnah. Haba ka la tan ïa ka Yun Bok ka shem ba la dep lok da u kynjri cycle. Ka Sujin ka la kynmaw ïa lade ha ka por ba dang khynnah ba shah teh da uta ujuh u kynjri ba teh ïa ka Yun Bok. Ka Yun Bok ka ong, uto u shabi u dei jong ka mei-ïeit. Ka Sujin ka la pyrkhat, ka la sngewthuh ba kata ka nongkhap shñiuh ka lah ban dei ka kmie trai ba kha ïa ka. Ka la shim ïa uta u kynjri cycle, ka la leit rah ha ka nongkhap shñiuh. Ka nongkhap shñiuh ka la kyndit ba ka Sujin ka la ithuh ïa ka ba dei ka kmie trai jong ka. Ka nongkhap shñiuh ka hap ban ïehnoh noh ba khap shñiuh ïa ki customer ha kata ka janmiet. Ka Sujin ka ong, to pyllait noh ïa nga ba phi la teh ïa nga ha phyllaw naduh mynshuwa. Ka nongkhap shñiuh kaba dei ka kmie ka Sujin ka la khynñiuh kam banse ban plie noh ïa uta u kynjri. Ha kata ka por ka kmie ka Sujin ka la kynmaw ba mynshuwa ba dang khynnah ka Sujin ka kwah ban thied ïa ka cycle. Hynrei ka kmie kam don pisa ban thied. Ka shu thied shuwa nyngkong da u jingteh cycle. Ka kmie ka la pan map ïa ka Sujin ba ka la kum ïehnoh ïa ka ha ka por jinglong khynnah jong ka. Ka Sujin ka ong, nga khlem kynmaw shuh ïa kito ki por bad ngam kwah shuh ban kynmaw bad ngam kwah shuh ban ïohi ïa ka kmie ba kha ïa nga. Mynta nga la heh la san kumne. Ym dei na ka jingsumar jong phi. Balei phi leh kumne? Ka Sujin ka la khie bitar ïa la ka jong ka kmie jong ka. Ha kata ka juh ka miet ka Sujin bad ka Yun Bok ki la mih noh na ka ïing ka kmie jong ka ban leit phet noh ha kata ka miet. Ka kmie ka Sujin kam nang shuh ban ong ei ei. Ka la ai kawei ka song ha ka Yun Bok ba ka Yun Bok kan ai ha ka kmie jong ka kaba long ka Sujin. Namar ka la sngewthuh ba ka la leh ïa kaba bakla bad kum ïehnoh ïa ka Sujin ha ka por jinglong khynnah. Ka kmie ka Sujin ka jaw ummat kthang bad kaba bei ïa la ki jingleh la jong. Hadien kata ka por ka Sujin ka la ïalam noh ïa ka Yun Bok ban sah miet ha ïing u doktor uba long u paralok ba sngewtynnat jong ka Sujin. Haba la miet ka Sujin ka ong ïa ka Yun Bok, hato phim juh ban sah hangne? Ka Yun Bok ka ong, em ngam juh. Ïa leit noh sha ïing sha ka jaka ba don ka nongkhap shñiuh. Namar ka Yun Bok ka la sngewtynnat ïa ka jingleh ïeit jong kata ka nongkhap shñiuh. Hynrei ka Sujin ka ong, nangne shakhmat wat nym leit shuh sha ka ïing jong ka nongkhap shñiuh namar kam dei ka briew kaba bha. Hadien kata ka por ka Sujin ka la ïathuh khana ha u doktor ïa ka jingim la jong ha ka por ba dang khynnah Ka dap tang ki jingjynjar. Kam ïoh ban phong wat ki jaiñ kiba bha. Kam ïoh ban bam ki jingbam bang kumba bam kiwei pat ki para khynnah. Bad ka ong biang, ynda nga la dap 6 snem ka rta, ka kmie jong nga ka la ïehnoh beiñ ïa nga. Bad ka khlem wan phai shuh sha nga. Mynne nga la ïashem ïa ka kmie la jong. Bad ngam kwah shuh ban nang ïohi ïa ka. Namar ka jingleh beiñ ïa nga. Hadien kata ka por, ka Sujin ka la peit ïa kata ka song ba phah ai ka nongkap shñiuh ha ka Yunbuk. Ka shem ba ka dei ka bank passbook jong ka kmie jong ka Sujin, kaba dei ka nongkap shñiuh, kaba la aiti noh ha ka ban pyndonkam ïa ka pisa katba mon. Hadien kata ka por, ka Sujin ka la leit sha ka kmie la jong bad ka ong, ngam kwah shuh ban khot mei ïa phi. Nga la don la ka jong ka kmie mynta. To shim noh kane ba phi ai ïa nga. Ngam kwah ban bam ka pisa jong phi, wat tang shi tyngka ruh. Shuwa ba ngan leit ngan kylli ïa phi, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin isih ïa nga naduh mynshuwa? Balei phi ïehnoh ïa nga? Hato phi la hun ban sah marwei kumne? Ka kmie ka Sujin ka la jaw ummat bad ïam kthang ha kata ka por. Ka Sujin ruh ka jaw ummat lang. Dei tang ma phi keiñ ko mei ba ïeit jong nga, ba kordor ban ïaksiar ni ka ruh.